Kum shi bynta ban pynpaw ïa ka jingbym sngewtynnat namar ka jingshah ïehbeiñ ka West Khasi Hills District ha ka sorkar ha kiba bun ki liang, ka Hynñiewtrep Youth Council HYC West Khasi Hills District ka la rakhe ïa ka jingdap 48 snem ka district mynta ka sngi, ka 28 tarik Risaw 2024, da kaba ot ïa u cake uba tang shiteng shiliang ha ka jingïalang kaba lyngkot kaba la pynlong ha khyrdop IB PWD Nongstoiñ. U samla Lumlang Kharsyiemlieh, u President ka HYC West Khasi Hills District, u la ong ba ka jingot jong ka seng ïa utei u cake ba tang shiliang ka dei ban pynsngew sha ka pyrthei halor ka jingshah ïehbeiñ ka district ba kynthup ha ki kam pynroi, ki kam ba ïadei bad ka pule puthi, ka kam sports, ka koit ka khiah, ka jingdon ki ophis sorkar bad ki jaka sah, ka kam khappud bad kiwei kiwei. U samla Lumlang ha katei ka sngi u la kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan pynbna sngi shuti noh ha ka 26 tarik u Nailur September man la u snem kum ka dak ka jingburom ïa ka sngi khlad jong u Bah Hopingstone Lyngdoh, u MLA barim ka Nongstoiñ, bad kum ka jingkynmaw burom ïa i Mei Spility Langrin, kaba dei ka nongïakhun ban pyrshah ïa ka jingtih uranium. Nga shu batai ïa phi hangne para dkhot, para doh para snam, shu batai balei ba ngi shna marshiliang. Ngi shna shiliang ïa u cake ba ngim shym la shna pyndep ïa u cake kaba ngi la buh kum ka seng. Kawei ka daw ka long ba kum ka district baroh kawei, kiwei ki la dap ïa ki development, ki jingdonkam kiba pher pher, ngi hangne pat ngi dang long ngi shah ñiew shiliang khmat ha ka sorkar jylla ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ngi ka seng ngin sa ot ïa u cake ba shiliang ha kane ka por. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong eh. Bad ka mat kaba ar na ka liang jong ngi ka seng, ngim shym la shong khlieh kti naduh ba seng ïa ka na u snem 2014. Ngi la ïakynduh ïa ki department kiba pher pher. Hooid, ngi ïohi ki college ka jong ngi ha Nongstoiñ ïa ki snem kiba la dep. Ngi sngew ban ai ka jingïaroh ïa iwei na pdeng i MLA nongmihkhmat, Bah Maximilian, iba ïaleh katba lah ban wanrah bun ki nonghikai, hynrei ngi ïohi ba ngi dang donkam shuh shuh. Kum ka Ri Langam College ka dang donkam bun ki nonghikai, kum ha Riangdo, nangta hangne ruh ka Saint Francis, nangta ngi don ruh ka Synod College. Ngi donkam bun ki jingïarap ka sorkar kan phai khmat khnang ba kan ïoh kyntiew ïa ka pule puthi hapoh jong ka West Khasi Hills District. Kum ban pynkynmaw ruh, lada ngi peit ruh ïa ki surok kaba ngi dang donkam, kum ngi la ïakynduh ïa ka bor sorkar, ngi la ïakynduh ïa ki department ba pher pher ba ngi donkam ïa ki surok, ki two lane na Nongstoiñ sha Mawkyrwat, nangta na Nongstoiñ sha Maweit, kumjuh ruh na Maweit kaba dang shna mynta haduh Kulang, nangta kiwei pat na Rambrai bad pynpoi shaduh sha Assam. Nangta kiwei pat ki bynta ngam lah ban jer kumba ngi la dep ban buh memorandum sha ka sorkar, ki surok ba pher pher, ki surok ha ki shnong ki jong ngi ba pher pher ngi dang duna eh ha ka roi ka par, khamtam ki surok ki jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi, kita ki dei ki mat ki jong ngi. Nangta lada ngi phai sha ki building lane kaba ngi sngew lehraiñ, ki nongtrei ki jong ngi, nongtrei kam sorkar ki jong ngi, wan na Shillong, ym don jaka sah, ki hap ban sah ïing wai. Peit kumba kiba trei ha SDSO, nangta kiba trei ha DSEO, bad kiwei bynta ha ki department kiba pher pher dang bun bah. Bad kiba trei ha DC ruh dang bun bah kiba ym shym la ïoh quarter tang ban sah, namar ba kim shym la don jaka sah. Kane ka dei ka bynta kaba ki jingduna jong ngi hapoh jong ka West. Nangta ki jingduna hapoh jong ka West ka dei shu buh kum kine ki residence school ruh ngim shym la pat don. Nangta mutdur ka polytechnic kaba don ha Mawrusyiar, kaba la da ki phew snem kaba la shah shrah, kaba ym don ba peit haduh mynta ka sorkar ka ñiew shiliang khmat shisha ïa ngi. Nangta ngi peit ïa ka district jail kaba tang shu dep marshiteng. Te ka la long kumba, ka la long shisha ka jingñiew shiliang khmat ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam ïa ka West Khasi Hills District. Lada ngi peit ha ka health sector, ka civil ka dang donkam shibun ki jingdonkam. Ka MCH hangne kaba ym shym la plie mynno mynno, ngi la shong ka joint meeting bad ka Doctor Ampareen ruh, hynrei kam shym la plie shano shano kane ka kam. Ki ngeit ba ki nangta ki PHC kiba bun, nangta ki si, ngi ïohi mynta ki sub center ki la shu buh ki shnong, katto katne ki shnong, hynrei ym don briew ba trei. Ki kane kan mynta ban buh tang ka building, ka kylla long pynban kata ka tem sniew ha ki jaka ba pher pher ki jylla ka jong ngi. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi, ngi ot ïa une u cake ba marshiliang. Ngim shna pyndep ïa une u cake na ka liang jong ngi HYC, namar kum ka dak ka jingdap 48 snem jong ka West Khasi Hills District baroh kawei. Ka district kaba la rim tam, hynrei ka dei district ba la sahdien tam. Ta ka daw kum ka jingsahdien, ka jingñiewbeiñ jong ka sorkar, ngin sa ud mynta ïa une u cake uba marshiliang kaba ngi shna na ka liang jong ka HYC West Khasi Hills District. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.